Laingut ki briu ka bakentub arngut ki kynthei ki la du'e la ka jingim kat bakawai kala mensaujur, hadian bakawai ka tata sumo ka bawana Guwahati kala hapsha ka jakar riat bajeliu palat arspa phut ha ki benta ka Ratacherra East Giant Hills. Ki kubor layatu bakani ka tata sumo ka dei ka bawana Guwahati da ka jingtmu ban lej aizol ha ringkat laingut ki nong lejing le ki badei ki kynthei. Henry hadian balapoi haki benta jong ka Ratacherra ka ni kakali kalakala khongpong bat poi sya ka wrong side jong ka surok ba hasua bakan hap sya ka ni ka jakariat bajeliu. Layatu bahak ni ka jingja unongnya jong ka ni ka sumo harengkat ka we na ki nongle jingle kila klat no hashen kat ba ka we pat kala klat no hadian balapen kenria syapo umkiang PHC bat ka we pat kadang don hapdeng ka jingsa sumar hapdeng ka jingmen saujur. Ki laingut ki balaklat ki dei Unazim Ahmed Chaudhry Arpsan Snem na Silchar, ka Zothan Pari Sanpoi Snem na Tithing Aizol Mizoram, bat ka Jenny Lalrin Tangi Laipulai Snem na Mamit District Mizoram. Ya ka met jong kini ki breu layarap say da ki Sipai Pahara Kaput BSF na ka Shispa Nyupuar Battalion BSF Meghalaya.